Gor Kapatisi TV. Puli MBBS ha India ne Shabar ri Kumharasha, Uzbekistan, Georgia, China, Philippines bat kiwe de kiri. Kidi kitop medical colleges bat ru hakador babiang. Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Hadir lai benai bala khang khardap ya ka karkhana sanyar balatim kum ka Shri Shakambari Ferro Alloys Private Limited kador bashnong ruang West Khasi District kalam menjur ban ailat iki bor penya jong kan ka karkhana bakan plebiang rengkat bagi kendon ki ba perking usorda jong ka shnong ruang uba Willjoy yaw pnyau ha ka jinga kran bikla pathai khubor ha ka laitrik unai tung arja apusan hadin ka jinga kendu yaw chairman jong ka Meghalaya State Pollution Control Board ulai thu ba kador bashnong menta kalapin kre da ka soskular yasngot hu jingmun ni ka Memorandum of Understanding banya soy ber ka Shri Shakambari Ferro Alloys Private Limited ya ka ba Deputy Commissioner jong ka West Khasi District unsalong unong sakhi Kenang bala daja kanu ka jimpen ken na ka karkhana ki kendon bala dap anya soy kan pensuk ya ka dor bashnong man ujor ki bor jong ka an ka jingkhang jong ka dor bashnong ya ka ni ka karkhana ka de na mar ka jingpen tu ya fly ash shakawa ka badan hajan jong ka ni ka karkhana ka bala kata ya ka kot ka khia jong ki pat ba nalor kata la ka no ru ba ka ni ka karkhana ka penmi ru ya ka RB na pok ka karkhana ha ka por men mien Ulama hamru balada ki bor penya jong ka karkhana kidang penkhen ya ka soskular ka dor barshnong kan khang khardap sendan ya ka karkhana klem da ya penshu ya ka jingdu nong ha ka yok kam yok jam jong ki pat ba nong song shnong ka jingwan jong yi mentang ne ka bang ni akran badi rangkat wi sharman ngle akran ha kene ki jing ko mala akran wi ko mos ko ba ide wi arab nandu bastang jong ko bang la pensnya hu sharman kini ki jing baru umsul thu i kata ka dustur jong kasih ba kado basna kadon kikir ba khai yung sutui kata kadon stur kode gadon kajing ania te khnian ba uang bangin don kami kita kado basna dadin pading ni ania yang yakum yakun kitin ru ba du sharma ru kum we observe ba hai jong ka sarkar ni haban ya nia masutu ke kita kajing kodo jong kado basna ini yang ti pade don so members kitri ba dengi brio upara kasih lajong pasutu yu sharman ada ji ki pasutu jeng ip de pasutu kita ka jing kodor jeng kodor basno ka jiwan jeng i akan lang badu sharman baskitiri ru rangkat berkino sungsno rangkat jeng ka factory ni akan ting ikwa ban pau kin jeng marba ikwa kata ke ka report ka bana kaleng jeng ka pollution board kala bang la kli na du pipon nadu kipon cuma ni kau hadu tata kipon kidon ke bagi layo ya ka kopi na udisi bagi ai kata takut ke ong ba ya ban prino ya kata ka factory agri jong pollution ko tinggal klip le nak jong kiru ke jumpa po oi pangila lele kita kipon baro tinggal poi yang ta ke klip tong lia hun ya kata te poi biang su fly ash te mila ama da kale do pasung mila mana ke la mana tung jure kene ka kam la kan ru sha uskitiri bat u nak ni uskitiri ru la kasngo shu sharman bang ong banang ne sha khamat pada ka kene ka factory ka dang le ka chu kene ki kam ba kam dai shu ka bangi shu ha badang shu hala bang seperta suro kam dai shu ka bangi dang ya pen ibor hamadan dai ba nak kan ru mat khamat bat u sharman ong banang ne sha khamat ka factory ka dang le pen khen ki ju ki jing yakran yo ase menta ke ong ba kapiang hadin tang sibnai abnai ketika factory ka saman pribeng wa saman pribeng ka ji sutu ba ka do barsnong kala ka ju ska ju kleng ju sharman okular ba pide pa habe ka sithi sangi ka office te kata ngla kun ka ji ajing jong sharman bekar ka jenderal secretary tene ka do barsnong ka kun ka jing yo ka jing tipeton khanyat ka jing ko ya kata mo anam ong ba ka do barsnong ka biang hi ka factory ka biang hi ka do ka jing ko para klik sampel ada pada ingin berkajian suatu jenggot. Para klik factory bang kenyangi kumpino songsnong kam kenyi kata kalau barsnong. Temangi itu factory ngisi along kumtu ngisi ya kamai kaji ndai kata kaji do parlok panila along parlok lejan ndang. Depois hadu ne put ke bang haban net teng keneru bang suatu ba ka factory ba ka suatu ba ka do barsnong hadu katok kaklain. Lai plai tam kala ban khang ni factory. Ondon kiblu jong ka anj bontu wan busle ne ka nama ki sutu ba ka basna ketik bawi ka bakhan tam teneng kata kambur ba ka ai lo ka buro mengi ka basna hadu mata ka bur ka kicing kwa juki ka ong ba pide ma sutu hi ale mama ka factory ba ka basna to dia kata ngadap ba persai ma te bide ba kane ka jipli yakne factory
de nakle ka chungi ru ka do bar sinong imdei ba ong ba nadu ka bastang ong ba ngi haban khangsa kan idawa ta ka jidom kamparo kijin kap jong karo gom bangi dawa ka ale hi nadon kijin du namo kan sai ka tamo ting la kar paru ong ba ki du nam di ban le ode bar kodo amta kijin kar ta ka si ki wane kendu ba sha ki pendam lo ta kijin na akhir ki keluar haban perdia to nakle chungi ka do bar sinong de nganam kan slam ma nadu ki yakini ki media ki berada press maru ga yo so kai ga chu dan kini joki bang iwan kendu ban ne sama tang ong ba ka jingkhang ka khang jing ai ko so no tik de na ka circulation bo de ka jingkhang ka ya kan ka plan to kan ka factory pade khang ka bar shi tengi khang na ka bar shinong tengi kerpat mane ya ka office jong bu ka circulation bo thar ka sharman ong ba swa bangin pli kan factory pi ha pe don lang bat phi mana du ka bastang pi ai ko suno sang pi ko ka ai de mantaro ban pli kan de ban pi da ka do bar sunam de kli jong phir ke ban phai ki bru jong phi ban pli lang apa kat kum ka jing kan jong phir ki ong ba kala biang kita ki pon tengin kat kum jing ong jong ki ba kala biang ki pon tinggi man ju ki kata de ban pli pa de phi abe don lang mana kli jong ki ru ki haban ajing kan ba kala biang kat kum ka jing wan check jong ki ban kala ai kita ga jing mahang factory ba kli ban na de kala jong ki ke kula ban don lang ban coban pli ni factory de nakle ko jonga kum sala chang kum tahi kan de ke bangin de ekran padeng sat ne perkhati kene jing bhajing ni factory but ke jentri lam ko basno kene ka jing ekran jungi kamde bang jekran daga kete mana du ka bas dang ru naki na ka office jong ka an ru na office jong vc ru lai ong ba kidi manton kata ke MOU mara tham MOU la pin chu ya thok lumar ki kot kisla ta mo phi hi na ka company teng la poi ha kilo no ki an yu teng kala pania dai thoi ki MOU pa thoi ki bro ki pala don bi jing kule kata kum kilo ya tengi kum ka do basno ro ngila phai kilo ya ro pa thoi ni ki MOU bangi habane sai ade mama yo di siru la kula rangi ka basnang ba pila de thoi ki MOU wan sakami ki jonga pangalom kum wi ba witness lami kene kata Malaysia la sini la dadan ka factory ba pen ken ki pila bani ya kat kum jing le ate ke jong de baro ki jing ate jungi ki la ya sutula ka factory ka pedang kita ke ba ban penjak pesu nang cek mati ki wa ke baro te tongin ya katangi pedang tabang sa pej kada kadang le kaju ni haban continue bi din pedela da ka pen ken beng ya kini ki jing ya ket mar jungi mat phi manjur ke man pre la manjur jungi pre no susnang pre ngi hapan ju amar ba kaneru ho ai thakui kaliang kora ka jing manto yangi kora ka do ka thangi borok ko tang ba bangi plim de bangi pli kulot ni pli ka ba matlang ring haban peke amar ba kan ba jing sutu lang kum nang ban pli kan Kamot kumolong mentak anongot kinong susnong kiba up kamay gaji na kanil company kidang kanong kini ka ba kamay ka ji na kene naka snong jungi ong ba naka chispa nyo ko ba kite kiba ya belasing ni ekta mut hala kalau jidu kita don kiba belasing don kiba tray banai don kiba test security ru kata de nakiri ba marjan le na yakun su namar ba kaji don kale teng kora hi ke jing yo ka kot ka ekonomi jo kini ki sama marjan de kata mangi su thu hi lada kan kata ya ka kamai kaji teng kan kata hi ro bon bala tengi ru ka do basong ko bangi kwa na pungi dawa kita ki kam jingi baro company ka munju de ba manjur kata pede ya kata ka jimpli ban yo kamai lang baro tengi ru haban pedian de ka ya ka jimpli hakane ka factory te ngampal apan ong namar ba na kring habane su sa factory namar ba ya ki MOU ngandep la sai men step ting haban herbeng saudisi te lari su tulang la sai kamut ba kada kumno kamut ba halo payo matahi ngus apek office sajanya ai ton laban te ban ya thulu pa la sai yo ka kami dai ko bang ngakran berka jimpli mung ka jingal arang ke te kata ka chung ka jip bisa jongi bat ka company kanina du bastang adon haki ke bastang ban frame ta ba poi ki khat baisma atau phi lak le kumnong susnong bakata ko ki khya shakta ka jingdon company oi ke jing kia le ga sakta ba pun bai pa ka te ka sak dena kata bangi sakta ka ni su thu ta ka jing ya kadang ngim su thu ka ka jing e ngim poi du ni pu bangi ya ha te bangi sakta ka jing ko jing kia ka bangi ha ban sim hi ka bor ban ong bangi ha ban dawa ka te nak le joki nga dawa kita ki santara ki jokir ki ong lamur jur ban ya kanero ki haban factory ka factory te ka jing kia le ka sakta
ke jungi bus katang isu asnap na ke jinglong bru pada ngi kum kasih plus utu ke jinglong bru biasa ya kono kakang kata ke jing sya te pan ke jing sya jungi pada kisim kabu no te ngi sutu ke jing sim kabu jung kine pada ngi ju ailat pan menta pada ngi lale hi de kabor senang bar ke jing la jung bru chung ta ke ngabos isu te ngakran ke basya ila ka factory kana pen khen biang kane kamut kambe isu bang ni sukhang namar katun ke MOU ka bang la assign kambe isu ke MOU ka bang isu assign marla marwar kibru jung ka ar kila ka witness de kam te kambut bala da kan baklab ni sekmat datangi masuk bani akren ni habarnya de kambur jung ka an namar ba takwe kantin ngabu khmat cupi kemidiang ong ba kum urang ba senang te soto ki kitian pada randon kaji akren soto kadam bha kakang pada makir ko ber ibor pada mangi ko ber ibor hanta kan koi be kaji mo soto mo ila ban khang sindon ni karo kampang ai kamadu ka jingla ka siru da kina pen khen ni sekmat ngi benu te ka pisa ka pau daripada ngi benu te ka jing imre akan da baca kum no sencar chnang ba nami sekmat mresu banang elek kai kakang tapi kwa ben elek kai ngi rung hap kwa ben elek kerja kai kakam te ka bul masuk tu ya kisi banang ya Tementa kalau don jan lai benai tam ye ka jingkhang ka ni factory te hadin men mit na kaliang jong i solar snong jong ka snong rubiang ila pentip bana kaliang jong ka state pollution control board kala khot ban yakran ban ya don lang bat kata ka factory rubiang ban yakran ye kita ki jingyai nanti ka ai ka bana kaliang jong ka state pollution control board kala le kan te na kaliang jong i hadin bangila ye shong yakran ang ni la don lang i chairman itu chairman yang state pollution control board te na kaliang jong i member secretary naliang jong ki nong yalam snong da snong rang ruang naliang ki rangba ki long kemi bat kum juru la don lang da ki tugi nong mi khmat ya katuka factory ruang pi ti hakani ka banta ngila ya kali ngila don gajing ya kran ge ba kadon ga wei ka banta ka ba hadin na kaliang jong ka snong kala khang ya ka factory hagi por ba manshwa kani ka factory ka hadin ba ka snong kala wan mi ka factory kani state pollution control board kong ba em ngila dep ai pollution notice na ha ka arfai tarik jong ubnai feb ba jong mutaus na te hadin likely balai phim khang ong la ai khang udisi khang to kala ya kata ka kum tu gumola ba mi higi press te nakaliang jong kani ka state pollution control board kalau ong ya ka shnong sobha ban ai jing tho na pi ka shnong ba ka shnong kalau ong ba fly ice la don lut sawa kata ka de jing kren jong ka shnong te adin nakaliang jong ka snong kala kumbala tha da ka state pollution control board te nakaliang jong ki kila tho ya ka city ka state pollution board ban wan jurip hadin naka arfu artarik jong ubnai basau arajar pesan nakaliang kani ka state pollution control board kala pha ya kini ki task force kita ki officer ki joki ban wan jurip lang kata le don lang berkasnong la ilang ki media ru kami kata bagadon kata ban ha kata ka jing lap ba kani ka factory kala pen khain lot baru ko fly ice la the do chawa but fly ice la don lut ya kawa bra koi tina kaliang jong utu scientist ru itu officer body scientist ba swear ila dep karena ka media ru ila ong shai boy ila lap yo fly ice don apa kawa bagi la pen khain lot ya ki noms bra koi tina kaliang jong ki la shim ya ka umru ban test na itai jaka badon ka fly ice but na kaliang jong ki kin le ka badon kam ti menepat adin mentang ilo iba ka kanika adin bang i ka city bakani ka state pollution control board kala wengno ya kata ka closure notice ya ka factory tena kaliang jong ginong song snong ngiru komot ngisa ko balai bala weng yap banya keren ya kata tigi la khot mentawi te menne ilong ba o namar ba na kaliang jong factory ruang kala pun khu jo fly ash te tengi na kaliang jong snong ya kata hi da ka baburom na ka snong kim yo iba pun khu bat ka snong i ko ong ba na ka por kala pun bor ba de pun khu jo fly ash pi te henry kata ka jibun khu jo fly ash klem yo i Henry na kaliang jong ka state pollution control board kalau ong ba oh ngila yo ka report bala depan kuit but nangila pha ye gibru bala ila yo iba ong pi ine me fly ash kyong im issue na mar kawa kala he tengi don kata ka jinya kran ni kran ya ka ya utu chairman menero habana do ka seding kasin ka banan kong pila involve lane pi ya khotlang jing don yo ka sinong te bale kata ka ban penkut ban wat benia ba lar fi issue yo to fly ash fly ban khot ya ka sinong ro ba lapan kuit dia mi auto fly ash alor kan ka bantang idap ka kasnong kada ba kajing susi bat na kaliang jung uam un rectify ya kata namar ba
paling ilak kali ngi kamban kia ya kani gejing check ya kani kawa namar bana kali yang state prosecutor board kalap ha ubnai Januari bagi le check ya kali baka jing pelaj RB ngi ong no da ka RB jing pelaj tu jong kani ga factory da ka ndai ba sikuno mangi bagi pajak no sesong tegi sulap ban tabai tu fly ash mo rai mit jing hair sejorong ule RB jong ba pelaj na ka factory ruang bat na kali yang jong kani ka state prosecutor board kalala pan lailak lailak ndrupo wajar te mentangi kli ong bagale kuno lor tu kapan yung namar bangi don taki noms ngila ayat ngila le kundi kumtai mat mentala pan hier ya kata kajing pan na ka lailak ndrupo wajar syaka saulak o syaka pralak saupo wajar Devi kani kawai kemud ba kita kinom skila bandom badon bata kastil bersyukur bu. Hari kejing sengo jonga kolong mana kali yang jongi mentangi sengo ortatin ke. Ba yele kai ke bajik im jompai dah. Pi lada in the first place nadu kabanan kong. Hato lada ka hiar kata te boleh kin kita thok lailak drupo ja. Yo kadai kum kejing penting ko tempan. Bandala abiang na e kemud sa penhiar sia kata ka pralak tabat saupo ja. Te kadai kejing keli ke jonga ngakeli ngaong ikinong song senong tu yang ko. Harto kata ka dor jong ki nong song snong jong ruang la pelajar ke RB kat ba kidang tia ki ring men sim meta kal RB babun ba pad babun ki nong song snong jong ruang hadin ba ngawan yarap lang bag snong ruang buan kot halor kani ka we ki issue ba kia ba kata ka health problem titip kat nungut ki nong song snong jong ruang ba ki so far na kani ka boki ong kani ka jingpang syadam mo pneumonia katim parang pneumonia syadam bakat ba kilek ba dawai gong kani ka de ka jingpang ka ba fitre po factory dani pidon jana po factory ka jingut jongki kolong ba dakilak uwe tila datang songut ru ngatrai kata ka pralak tam ka bagi pan maki ka la cross pi sekolah ru te ka jing sengo jongi ka nu kan ke songdor kata ka jing ibriu mentah dan pelaj RB ban syuong syupan tang pralak sopo aja te kamut ka bahare ban syuban aino da ka site testing nuclear ya ka sunong ruang kata ka de jingkli ke jonga bat pilih idang ini gisi maka don gatu ka jing crash jong ka airplane mo bagi syong gitu gibriu yang tu airplane pan gitu kamut saksiu kanu siklur ka siu ka tu kayu ndrai wat kitrai nong syong tu kitren yung imtre eta ka siklur kala yu ta ka siklur atau ka siklur ka syong dor kata ka jigim ka jong ki bayam tengi mentalong ba ya kata ka pralak sopo ajar maso angni ba ka sarkar kani ka department nani ka sarkar ngatrai ba ka department tu mo atau ki pensong dor ka no trai gi paj ba anong song sunong jong sunong ruang par ka tu kamri ka ta tu paj ba anong song sunong ruang ka ro gi sunong gi marjan te kat no pho kat no hajar gi don hang tu ladangia pia eta ka pralak sau pojar kanu songdor tip kadang ya da pia nem pi kata ka de ka jingkeli ga jonga mata kani ka long ka ba man sau ba kani ladangia da kani ha kani ka liti alap ya ka wa manta baka filad doladi filong doladi bang don fly ash po ka wa te filad pain nem don nam ka fai kena kali yang juki gang ba kum kata kim fanyi engi su lenga ilong nga ada ku mga we no alam ngam tip na ka sinong ka do mas isa ka umdum ka bajur ba tada kali la pan live fly lak do ja ka jing lap yo to fly ice bodon wa undon jing fly bar mental ong ba ka bolong tip top te lada kalong tip top te boleh to fly ice kuta hamta fi ka diga jing artin yangi te ya kani bor khoi ni so bon ong nga ku mu we no kinong alam bayarap len ni sinong ruang do paslang ban kam mas ngobon ong kumni kan ya kani ka jinglong ka jingman bangilap na kasinong ruang ajinglap kanyo kolong ba kumno kan ngin sania syuk kumni hayano ngin sania syuk menta kalada ka department ka ba sinara ka sarkar ban take care ban pej makan nom don ngajing penkeng nam ta kayap ka im jompat ba la kalong tangkat ni te kamut ba kan syem stompi te teng la khang di paj ba ya ka factory ki ong in pakam no pulit ong la dan puli na ngin pendon kam da bor polis ban peli ya ka factory ruang no disi uang lada pinle kamut ngihap don ka an bang ngihaban bahaban ya mo lada pimpeli te kamut ba lada por bakang kamut ba peli na kali snong kamut kam handoi kat kini kijing jia ki bangal abri fi kita kijing im ba shondor tang dai bisa ibarit te hato try kala mo banno ang soban ai ka kubor sababun kinong song snong dong la jalam ni oto da husiar menta ba ki ai ya ki factory cheki ni kinu ki factory amario kumolong menta karuang badalap tingkreng ba syongdor da ki pia tani da ki tengka ya kajing imbru ngaso ba kalong ka ba maba
Tem tak kena ke factory kadang plin aku mana? Pi kani ka factory haduk mentah kadang khak. Haduk ka mentah kadang khak. Te nakalian nga jonga hi nga so nakalian nga jonga kan kum nga personally kum paranong yalam batre ya imlang ka salang ba nakalian nga jonga sinong ruweng don lang do basang bakhang bagi one request singi ban yarap lang ban don mentah leman khang. Nga so ban ong ba kadang shem stom bi ban pli ya kanika. Dalong ka kani dur kan. Nga iba kan shem kadang kandap da ka jingma ban pli ya kanika factory. Tama ka ta ka syong sa kinong syong sinong. Namar kayap kaim ban bam ya kaim ban bam ya kayap kasyong kinong sinong ka sinong ibadon hangtu nakaliang jo utrai factory ru kadai kat ni sia poi shani ru kadai ka jing knyat ba naliang utrai factory ru lei lo ong ban pri nadu uni tayo beladap nadu kini ki banai beladap nadu menin ru la penbor hadu mi tia yudam su nakaliang jonga kumpra wanong yarap ya ka sinong ruweng bat saudara la supun yang menin menmit i ring bangin ya hair no shani ban ya penbet ya takam ban ya keren te kajing persang lei te kajur ba ban persang ban plino ya kanika factory ruin ya ka order naka state pollution control board kami hau benai jun katarik tengah laklet ngisiyo kopi ya kataru kasinong kami kopi re mo kasinong kami kopi re harenga ngisiyo ya kopi hadin bala khot udc maruni utur ai factory ru la shu ring patrat be jangi sipang la ring sa udc sipang la tan sa shani menta kumolong menta te ka order ka ba ka state pollution control board ka revoke lani ka pensange penduno ya katu ka closure notice kade hi banai jun bangi ui na kaliang jongu naka city ka ba udc ui kopi shing kumbalong hi mentate kalong ke e ka ba kajingila kai le ka ba jur bai ken kajingila kai te ka ba jur palat iken mentawat lai pulai lak du po jaru pin phanya ka ya ka jing im ya ka jing yap jonggi pajba nong song snong ka ong pi in song kan no lada nya ya ken da kan ni ka dore di bai da kan lai lak du poja menta penhiar pralak so poja lengim ong bangi kwa bisa long gaji lada ngi ken ya ka dor kamut ba bagi ya siu gumni da ka dor ya ka jingim jo pajba kamut pajba u yap ulayap handrai mut ta ka dor ka jing ken jong ka situation ko dolbot dan jo ko sarkar kamut ba ka ki pajba kam idon dor ye gen u commandman dan u pajba kamut da pelai da kal rb ru kamut dakador kamut susiu be dakador saya yap ru kamade yap stun re kador kapisa kade basong dor betang haka norms dan ya karul jongka government ya respect ke dor barsnya wani kita ke boboram dar barsnya ki wan singi tinggal le handrai kampun bagi haban ya trailer bani margi ke ba implementing water act ngani ga era tang ki balapan kubor ki bala banda ikini kampun ba usno burung baik mun hable alang bani kata bot munton provision hang bang handrai katong mo jenglong ka system jongi sinya gor kom senja khadar ni boram gi yogasno tangi khalang तर kata ngi khari ki basta idan nak kan bang Kacing mi nak kacing keren ni antu kan don em kata kacing play biang no kan khana adin ber kala ribok ke order ni pollution notice apa hade mengila ai revocation order ka bot automatically gala lawan play ni kata ka play lano kin play ke shoki ngin nagaleng jongi ke bot kala put ke case ya ka bamenta handai lalan gindo kan ki jipit kan an hagi pawanang wan kan senam yang gumjo kan kamde ke jikut kade ka part and parcel of day-to-day activities. Lah kadang pengen cepat kita kan kumjui. Ini kadang ke fund bengi hapu akan environmental compensation fund. Halwa ke ni NGT kana batha bansna guidelines jadi group pemban hakno ko pemban menteri. Te ye ke guidelines jongi ro ada modify lambat ke sarkar jella. Te kindo ne gini. Te handrai la monitoring ipade de NGT lambat ke CPCB. Te kino gijing penut nakut gini ke fund ki hapan lam katub ki kandan jong kata guidelines ba approve na ba halwa ngimla ban guideline ito na mabalay ni hapan ay report sa NGT sa NGT lang pag CPCB lalo lang kono jing pun ka makalahanta kala dinja ni tim ko ahlo bakan kita maban pas gano kono ka scheme ka ba badai hada ni kadon na committee ban pas ki scheme kita ni step by step kita kilagal approve ho kane ka na kane ba find ka kasnong kayo na kasnong kam ngamla nang gayo nang yo handrai kita ni kencan scheme gile ngila kan le tala de ki kwa ki scheme ki ba hapo kata ka provision tala se gila ban yo handrai la de ki kwa de scheme ki ba mar hang tu mdai mangi ba mai karoli kam sha tu mla ngim dan jing dai be kata ka MOU jang ki maka ga jing yang agreement le ne ga jing manjur ndu bas dah ka de peng chongki bakasna magi ba de ni
pokok boring hapo jong kira kota kata MOU kan nothing mentane ada banyak lepas ni lada ngi play mentaro dari sinong kim yaman ban play hi kata ka so ki lani lagi ha play ke sinong ong ban khang lada ka faktor ka yang ngimla ban khang kalau kata ko kim dan jingi dai bat kidi lada hi apa yang jong ki party. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.